Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpusan terek mentau nailar arajar arpau, wakting siem jong kahima nong spong, upa em kentiu bor lang simle, ringkat ke kenhun jong kilawan kiu sya kini genong ba Shillong, banyak kendo yaki bor sorkar, banyak keren halor ki kampan roy haki kapot jong kene ke jela bat ka Asam haki benta bahap haki hima nong spong haki ne ke sengi kene ke kanhon kelai kendo yu menteri sarkar bakmi ya ketnat ke koi ke khia ke jela uba AL hek haka ba kene ke kanhon kala IT ru da ke jingtho syaka sarkar haka ba la kedau bakathan Rani Bari balak huwa ki dei ki snong ki bahap apo ke jela Meghalaya ki badan hakapot bat ke jela Asam hanrei ki nong snong haki ni ki than kimyo satyai ki kampan roy kamtam ka jing sakri ka bajanai haka kot ka khia lingba ka ni ka jing tho ka ni ka kanhon jong acting cm ka hima nong spong kala dawa na ka sarkar ba ka dei ban bu no da ka primary health center Harani Bari bat balakhawa khanang bakan kampan sok ikipaj ba kamtam hakum ka ni ka por bajar ka jing por uknyang jing pang covid-19 din bangila wan te po border balakhawa Harani Bari te ba kadon tu jing pentre tu surok tu jaka kadin mengiwan hantu ngelayo bani kendo berkitu ki nongsong sunong berkitu ki than ke bakila pensiu cengi ba idon kam yaki lat penroy banwan ka sarkar jela kujungi kila batai ro ingi di jindon kam ba sama sama te kila batai bagi idon kam yaka jaka ajing suma nomor bakiti ki bru te kimat jinge nomor ba apa kidon kam taman sim dawai apa nya sa Asam dan kata-kata ni penting kum ka sektor ba tu ka hima ila sim mi rejim perkat bala kunu kidon kam man penseu ya kan ni chaka soka tingila wan banwana ya ka memendam au health minister menta bat hadin bengila yo ban ya keren ba health minister halem health minister sulu dei bat sulu benjur bat kata ka jing penseu bujungi bat leng jung i long ban chim khia ya ni ka kam ba la kum nu la dam la wan on ai no da ka PC ru nai chwa da ka sub center kene ka sub center kat kum ka kishno hang te gelong batang ha ka hima jungi ru la don da ki khat sa khat chno te ki don ru ka hima no cloud shno ba ha no cloud hima jira te la kum nu kishno hang te tam len ru na ka poisa ka airport sub shno kum ba kalong ki te ki jaka hang te kilasha i konsulat ha long sa din ha dang tang hari ni ki kendiat por bang dang yo bari surok ru te kumbo kalong himenta kamdon kanu kala penroy ki bawan na sarkar kajungi hekte ki jaka jaka mut patdan tang we du ka sub center ne PC dik than namar ba ka surok ru la ki wan ban non kam sa patar khama se seru ya banyat ba na kasa dang menta lengba dang ne PMG suai karon ki surok ki bangin nang la banyan dang long on da proses ban pentre ilawan lengkap dong robat kinong elam jong kesnong nong school ban pensiu sau health minister hawa de bat ka jinge jong ka snong nong school ru mar ka snong nong school kar dumenta kam padon kata ka proper building hawa de bat ka hospital bat ki quarter tete bat ka ambulans ru mentala kumba license sosnem ba sudon dang driver kumut ka ambulans kam dot te khamtam hagani ka de ka jingmat jong kari bat ka partai baru away yung neu COVID-19 kaumot ki nong pang ki sem jinge ha namat ki kali jungi nang teng da kla ki Shillong men step men mit kin sawan tha te mo la don ki ba stop lani ki ba khakon kin ki mat jinge ba te na ta kadaw la pensiu health minister ya kanero te na liang health minister la kuboringi ban chim khia ha ba de ba ne kamru ban le ya ba badon kam khnang ba banwan ra ban laj yang ne kecingnya baki padba kimat ban ra ka be kabiang jom ka than nong sukong ki boro korong kum sibenta ban penne pensa ane ban yada ya kecing ya ka encouragement ya kecing yele ban kentur pot jom ka sarkar Asam kamar bangi ba sarkar Asam na po sa pot kaju encourage daki development na kata kajing perkhat kajongi kalong ba lengba da kini kilat roy ada ka sarkar kan la ban wan bu ite ki ka jing kan long kum kajing yada la ne ban penne pensa la ne ban pen scam ban pen kina ya ti ki ka jing
bahkan ne kan sa haka hima bak haka jelai perokoi